Let's say kene kedai ke way na ki ayom exams ki ba mapi ki kena school. Pila syak penwit ba na kadau jong kejing yalap, kejing yashat, bat kumju na ki Jingduwai election. Ngasusun ban perkat na kabenta jong pi ki samla pule, ki basa ha ki rut surok, ki basa ajan ki madan football, bat kumju ru ki basa ajan ki community hall. Ngekermen bawat apedeng kini ki jing pentud. Pila ban penlej jing mon, bat ban kre ya lade, ban lej yale ya ki exams jong pi la syai kesngi. Don na pedeng jong pi ki ba la pen kre ba, bat ki ba kwa, ba ki exams jong pi kan poino, kenang ba pin la ban thok ba ya ki exams Matric ne ki exams class 12. Henry don ru na pedeng jong pi ki ba sngau ship tieng bat sngau sir. Namar pi tieng yo ba pim la ban thok wat pedeng ba pila pen kre ba. Ki don ru na pedeng jong pi ki ba la pen kre ba, Henry pidang sir bat, yo pim la ban ken mau ya ki jubab baro. Hang ne ngakwa ban pen ken mau ya pi, na kaktien ke jong ublei, na ka kitab Deuteronomy, kalenong ke balai puwei ke dekot ke ban riu ke ba ong kumne. Tolong pi ki ba khalan, bat ki ba shlur. Wat sngau kunyu, lemne wat septien yaki. Namar utrai uba ublei jong me, ma uhi ula led rengkat bat me. On ino ya me, lemne pentaj no ya me. Pidai ban ken mau ya kene ka way, bahaba pila dep ban pen krep ha, ban led jele ya ki exams jong pi, bahaba pila duai ru ha ublei, pa unyarap ya pi kumta pim day shu bandang sngau shep tieng. Namar ublei ulong rengkat bat pi. Hoot, wat lada ki kimi ki kapa ni kinong hikai jong pi, kimla ban rung lang bat pi sya ki examination hall, ban nyarap ya pi, pidai ban tep bat ba ublei ula ban rung rengkat bat pi, bat ru ban syong hasenda jong pi banyarap ya pi haba pi khot kerpat ya u. Long jai jai haba pi jubab ya ki jingkeli, pim day ban thok kerki palan, ne thok suki kenang ba pinla ban thok lut ya ki jingkeli, ki ba pi day ban jit ne ban jubab. Haswa bangan penkut ngakwa ban duai na kabenta jong pi, baro ba ublei unyarap ya pi la syai kesni, bat ya baro ki subjek ki badangsa. Kiba pi hab banyale hak exams. Tong Jingduwai, try jisu ngaduai kyrpang na kabentai kini ki khun sama, kibanyale ya ki exams jongki nadu la syai kesni. Kidon napdeng jongki kibanyale ya ki Matric, don ru kibanyale ya ka class 12 haki stream ki prepare. Kupaya rap iki bakin la banken mau ya ke baro kaba kilapen kre. Nang bakin la ban jubab iki jingkeli, badru yarap iki bakin don hapdeng kemen kaphat kapakot kabakia. Pelat yaki bad yaki bahaying jongki na ki jingma ki jing mensau, kenang bakin la ban tho haki exams jongki klim ki jing pentud. Kerku yaki long rengkat bad ki syong hasenda jongki, kenang bakin la ban tho ba. Yarap ru yaki bakin syania hame kopa haki por baro. Ajing start kyrpang yaki, ngaduai haka kerteng Jisu. Amen.